Ubak Charles Marngar UMLA baru MDC ke Kongres Namahati ulah pak da kajing tho show Chief Executive Member ke Khasi Hills Autonomous District Council ubak Tito Serwal Khan ringkat bat kajing kentu ba council kan yakran bat ka Karbi Anglong Autonomous Council namar kajing ai bor ya ki riu shimet ban krong khajna na ki nongrap bat ki kalikit sensar hakish nong khaput Meghalaya bat Assam ki badang hap ha Kamahati constituency. Nakaliang ba Charles Marngar ulaong ba kini ki brio ki krong khajna pratingka shikilo usensar bat hawa ken kalapoi sya ka khatsan hajar tingka Shima Hindra pickup bat kanehi ka penjenjar ya ki pat ba kathan. Habakali ulaong ba UCM ka KHADC ulakular banyakran mardor bat ka Karbi Anglong Autonomous Council namar bakamla ban suletrai sya ki jaka ki badang hap apo ka Khasi Hills Autonomous District Council. Kadon gawai ka jingi kendo jong kinong rap jong kinong song snong jong ka than block tu ka jongi ki bakan thop igi babon tlik snong bat kata ka jing ya tengku ka jing ka baki mat ki kendo kadai ha ka bai dei bat ka jing lum khajana jong ka Karbi Anglong Autonomous Council lengba ka Forest Department bat kalabu iki breu jong ka ki badai ki private collectors haki santli ki gates hapo kini ki border area ke jongi kumansi thu ipi kita ki gates ki dan ha kawai ha kasnong jatalong kawai ga dan ha kasnong madan umwang kawai ga dan ha kasnong sabuda kawai ga dan ha kasnong umlaper bat kawai pat ga dan ha kasnong mausaladiang kini ki santli ki gates ha ka ba ki labo tang na benda ban krong khajna ya usensar but haga receipt ka baki kita ki private collectors ki ong jaharu mahaldar kemud kini ki gate ki babu baik ki balong specific ban krong nam ta usensar te haga jingya dei ba kani ki jing krong khajna jong ka out Karbi Anglong Autonomous Council kala kta sibun ya kinong rap ki ba ki jongi ki badan hakte ka dong kathan ya kwa bani thu ipi hang ne ba ngalai thu ye CM ba ka jing krong khajana ka jong ki kalong ha ka dor pratangka sikilo sensar la da pikhen kelum ha ka Shima Hindra pick up kawai ka Mahindra pick up kawai ka Kali pick up la kum no ru kata ka bai khajana kan poi la kum no ru khatsan hajar ha kawai ka Mahindra pick up di kane gede ke jing ka baki nong rap jongi ki lai kendo pi kane gede ke por ka season ha ka baki nong rap ke jongi ki lai yo bandi ya uni usen saru jongki bat ki babon na ki nong song snong ke jongi ha ka te ga dong ka than ki dei ki nong rap sensar lada ki di usen sar menta ki lai yo ban psa ya ka yeng ka sam ban penbiang ye jindot kam ke jongki na ka benta kini ki banai ki brang sa jong ne ke snam ban psai ki khon ki kti ban pha school ki khon ki kti nagam ta ke jingdon kam ki jongki te kani ka jingle jong ka Karbi Anglong Autonomous Council kala bu shisha ye ki jing ye ki nong rap ki jongi te dei halor kane kanong rem ngalawan ban mare ban yi hadin bang layo jingtep na ke senjuk jong ki rang ba snong ban hadin ba daladehi ngala phone ye ki nong rap ki badon hak te ka dong ka than ngala in personally ngala interact bat ki ngalap bagadai ke jing shisha baga jing krong khajana yu sensar kalong shisha kum bangala batai pi shkman dia kene gopor ke jing kendo jonga ba CM kalong ban kerpat ii ba intu klar lem ia kene ke bentah dengan sultanat bah ke jing kendo bat i bentan ila ong yanga ba insa aino mardor hi ke jing tho show CM jong ke Karbi Anglong Autonomous Council bat ha ke juga poru nakaliang ke Forest ke jongi nang ne ke Forest Department jong ke District Council ke jongi nang ne UCM jongi un sapha no mardor ye ki officer ke jongi ban lait ban pek ban khmi ban lait ban tuklar ya kene ke jingle jong ke Karbi Anglong Autonomous Council te kata ka de ka daw ka ba plong inga bangan wana ke por ban yu kendu UCM namar sokya shi ka de ya ke jingi kendu ke jing mat jing jong ki nong rap ke jongi mdai tang ha ke snam ndai ngala jukran ro ikane hadis council hagi snam ki blalai nam ta ke jing jong ki nong rap ke jongi ke jing wan bu jong ka Autonomous Council Karbi Anglong ye ki gates
lang bagi forest gates ki jongki kene galabo ke jing sisa ye kinong rap ki jongi te nagaleng ke jonga ngapan remjur ye ke jingle jongka Karbi Anglong Autonomous Council kabala kta sisa ye kinong rap ki jongi ban nagaleng jongaru lang ba kene ku kubor ngapha ke kubor yang bau CM jongi ba ke district council ke jongi kan simkhia halor kene bani rablam ye kinong rap ki parado ki persnam ki jongi ki basong ki basa hakne ke dong bagatan ki jongi kene ke jinglum khajana kelas sedang nadu bangi sedang bandi yo sensar ting kumola ong ipi kene ke de ayom nadu upnai nadu basdang jong ni upnai mat si ke jing di sensar kalaya chakmat bat ngayo iba kat banang mi gisngi iba kata ke jing krong khajanaru iba kalanang long perking ba ikinong rap ki jongi sensar ki bandi sha mission kliane bandi sha bandi hapo ke jala ke jongi na asam ki na asam indai na asam kikit yo sensar na ki blok tu ngamong asam kabadai ke disputed area kisnong kaput bat ka asam ki bahap apo ka raj nong tung khairim simship kini kisnong ki basha krong khajana barokhan kidai hi ki bahap apo ka disputed kedai ke jingia ka jah kaput pi sakawai ngakwa banong hang ni kini ke jingle jongka Karbi Anglong Autonomous Council kapan iru ya kawai ke banta baka yurat kam khin snap ya ka sarkar jala ke jongi ya ka district council ke jongi kani ke jingle jongka ne ka Karbi Anglong Autonomous Council kapan i baka le don bor ya ki breu ke jongi ki basong hagitei ki jaka kumbaga na trok ni man kasi kalin ngamla ban ong tek kat notrok kala bandai kat no noru ndai lada gadai kat no noru kan ketahi ya ke jingrap jongi ban ngskwa bani thu ipi habaki ket kim ket kimket tang si lesema tang si ngalab nong tang san paul ne si spa kilo re habaki ket amot ba kinong rap jongi ubadan tang si spa ar spa kilo ru ki penung pelum lang si jaka ban ket lang ka wi ke kali banwan ket banwan di siyo dan ya kanong no jaka ki bon penhap yo to sensar joki kini ki get ru ki bagi penyang be hakini ki snong hikan ko molong ipi kemudian umang ke jatalong ke sabuda ke umlaper kini barok ki de disputed diki penyang be hang te tat mana kaliang ke jongi tengim dan ka wi ke get ru na kaliang jongka district council jongi ban kaliang jongka state government ke jongi ngim dan mereka de bitang ki gates ki bana po ka Karbi Anglong Autonomous Council makumbangi la tem baro ba usun sarum de su umar klau ma usun sar mentau la de agricultural produce hakaba im pengat su kano ka kendon ban krong na usun sar kumba baro ngila ya tem ma